Saja sin pat ngai khu blai I ya pi ba ro ki baju sngap baca skor ya ka ting jong blai ka ba ngi jiwan ra ya pi na kapor se kapor menta saja sin pat nga kwa ya ka ban benta ka to ka ne na ka ting jong blai Pachiwa ya ka bangan kren na ka ting jong blai nga kerpat ya pi ben sngap ya ka na ka jing kai hadu ka bakut jong na ka jing kren kanang pila ban sngo thu ya ka ka ba ka ting jong blai ka kwa ya ka ban pen sngo thu pan chai hap deng jongi ha ka ne ka por ka benta ka banga kwa ban kern hap deng jong pi ha ka ne ka por ka long wat sa nge henry yai peteng ka jingkali ha ka ne ka por ka long ka kata ka bangim dei ban sa nge henry ka bangi dei ban yai peteng ka jubab ka long tongin ya pej ban nga na ka tin ka jong blai na ka baneng kong shakithe salani lenong ka basan dekhot ka bakat nyau ka tin ka jong blai ka ongkom ne to duwai klem da put kanai gede ka dekhot na ka tin ka jong blai kata ka bangim dei ban sange henry ka bangi dei ban yai peteng kalong ban yai duwai klem sange kawai ka bangi dei ban skau thu kalong baga jing duwai jongi ka dei kata ka jinya kren jongi bat ublai ka kting ka jong ublai na ka banen kong petros ladong balai de khot ka bakat ar ka thu igi kong na baki khamat utrai ki layalong alor ki bahok bat ki skor jong u ki sha ka jing duwai jong ki henry ka khamat utrai ka ya le ya ki bale ya ki ki basniu hang ne yu I ba ka ktin ka jong ublai ka ye thu igi kong ba ka skor ka jong utrai ka long ha kita ki bahok ka mut ladangi im bat ngi ya ngi le ka kum ka ktin ka jong ublai ha bangi duwai bat ngi khot karpat ka kerting ka jong utrai ublai uju bab yangi na war ka ktin ka jong ublai ka ong ba ka skor ka jong utrai la ne ublai usngap ya ka jing khot karpat jong kita ki ba wan shisha cha ublai da ka jing kala ka pamut ka ba shisha ublai usngo ki pat ma be ki bat kum ju ro kita ki ba shakri ki ba yai ne bat u aba ki khot karpat di u uju ba be ki pat u ai ya ka jing non kam jong ki ka wai ngi tip ba kum ki khun la se ngala pat anok sa kum ki khun haba ki don kam ka no ka jinon kam jong ki ju lech ki kimi ki kpa ki ju lech ha jan jong ki ya ka ban pan ba ban yai pan ya ka jinon kam jong ki kimi ki kpa haba ki li asngau ya ka ta ka jing pan jong ki khun jong ki ba ka lok shisha ka ba ki don kam ka ba ki kimi ki kpa ki le ka long ki la ya le kat la kat yai ya ka ban ai ba pan yo ban pen hun ya ka ta ka ba ka ki khun jong ki don kam Bada ki kimi ki pa ki yo I bat ki sngo thu ba kata ka ba ki khon ki pan kan lam she ka ba panjot ya ki la ne ka ba sniu ki nom a ya ki henry ki sneng bat ki pen I no ya ki henry don pat ki jinon kam jongi ki ba ki kimi ki pa ki khon ne ki henmen ne ki para ne ki bahaying basem ne ki parlok parajor ne ki doktor kimla ban ai jingerap namar bakim don kata ke jingla ban le ya kata kumta ngakwa ya pi pin pai sha unong thau unong pelong uba ublei bahakan no ka por pangidan kam ban yo ya ka jingerap la ka long ban yo jing pen kia ban yo jing ma ban yo jing kerhu ba ban yo jing pelaj ka dei yangi ban yai pan ban yai khot kerpan da ka jing duai sha ublei kata ka bangi de ban so thu ban yai duai kat bangi dang mat ka jing nang duai sha utrai kat bangi dang don kanono ka jing shem jongi duai sha utrai kanang bangi yo I baga kamba kan jia ha ka jing im ka jonga pa jong pi ka kwa ban ya thu ap teng teng dan ki por ha bangi duai sha ublai ngim shem la yo ya ka jubab kumtu ka daw ka long ba ublai u kwa ban pej hadu kat no ngi yai ne ban yai ap ya ka jing rap no u ublai ukok ban pej ngi hadukat no ngi I ban shakri ya u hatongi shakri ban ngi I ya u tang namar bangi kwa ban yo ji pen kia hatongi I ban shakri u tang namar bangi kwa ban yo jinon kam jongi lani ngi shakri ngi I ya u ana ngi wa de pa u namar bangi tip bade ma u ban yo ya ka pura ma ka jing ro ne bade ma u bolong nong thau
ya ka jing im jong a jong pi na kata ka dau uble utes singi hadu kat nu kata ka jing long ka jongi ka ka bangi ngile ka ka bangi pan hatu ngi pan tang ban yo na ngi pan na mar bangi yo bangi tip pada uble bangi syakri ulong uble ba kraw bor na kata ka dau ngakwa penyetu pi ka long bakaran kam ye pi banyai khot kerpat ya utrai man kapor khlem thai yai duai yai wat ka khmat ka jongo khnang ba pila panyo ya ka kamba bat ka kam phala utrai ha ka jing im jong pi tong ini pai bat ngan ka tin jong ublei na ka gospel jong Marcos lanong ba sipo de khot ka ba sau pun riu ter hadu san puar ka tin ka jong blei ka ongkum ne te kilawan poi ha Jericho ka ba udang lek no ru na Jericho bat kisan ranjong baru pai pa bunde ubar timayos ubamatla ukun utimayos ulo syong harut lenti pa udam makia habau liyo sngau te badeu Jisu bana Nazaret ulo stang ban kerpat jam ban ongru ko Jisu me ukunu debet to isna nga bunte kilas nangi ban sengap jar Henry ulo kerpat jam kamtam me ukunu debet tu isn nga Jisu hapa ula yang te ula ong tu khot ya bat ki khot ya ta upamat la ki da ong ha tu kermen tu yang ru khot ya me uru da bu no bak ya la ka jai ku haba ula yang joj ula wan ha Jisu uda ya tu te ula ong ha me kwa bangan le ayu ya me uta upamat la ula ong te ha ko nong hikai bangan yo imat Jisu ula ong te tu khi lai no kata ga jingai jong me kala pen khia ya me te kum ne ru ula yo imat bot labut yo ha kata kalanti hang na yo ka ktin ga jong umblai chapang uno barti mayos bamat la bayat makia ong ga ktin ga jong umblai ha ba ong yat makia ka mut yat charum shaneng ban yo jing yarap kata ga dai bagi sngau tu hab ong yat makia Henry ha kata kapor kat ba udang don harut lenti uli sngau badan bakren ba tu khanang ta baun Jisu yat ha kata lenti uli sngau ba Jisu yat ta lenti kum tahu la pertajam yo Jisu ba Jisu ong ko ukunu de peto isai ya Henry uta upai ba ul ong ya uta Bartimeus sengap jar kile pasngap jar ban pendu cikar menyu Henry ka ka panyu ha kan ne ka khot nak tinga jong play Henry une Bartimeus syam la sengap jarno syam la sange no ban khot yo Jisu Henry khot kerpat kham jam kham tam ban bo khot man chwa haru bo Jisu no yo sngo bo lo yeng bo lo khot ya ban wan chajan jong Jisu lo ong ha Bartimeus medon kam ayu teul ong ka kwa ban yo imat Jisu te ulo ong to kile nyo kata ka jinga jong me kala pen kia ia me padhang tang tahi Bartimeus ula yo kia ka banga kwa ban ong lengba ka negar khot naga ktin ga jong ublai teng ha ka jing im ka jong nga jong pi kat bang idang duai sha ublai ngi pan ka jing rap na ublai ngi duai bang ni yo ya kata ka jing don kam ka bang ngi don kam ngi duai ba ublai pen kia ya ka met jongi ngi duai ba ublai un kur khu ya ngi duai ba ublai pelai ngi na kita ka jing ha ka ying sem ha ka shong kha shong man ha kata ka jing shem jongi pada kata ka jing long shipara ha ka jing long ya dei parlok jor ha kata ka jing te jing im jongi malaka singge pan teng teng ma dio jing rap teng ha kata ka jing duai pa ka jing kot karpa jing teng i kumba om don ban yo kita ki sain ban yo jupa teng don ki bru pendu musim ngiru pan ong le yu pinyai duai dan ki bru keren ya pi da kum ne kum tai Henry ngi tu ngilong ko malong Bartimeus sengap ya kata ka baki berki khang kila khang lat kila penduk jikarmen ba don kamban khot Jisu Henry ba Bartimeus usau tu ba Jisu la ban pen kia Bartimeus usau tu ba Jisu la ban le ya kata ka ka ba umat jing Jisu la ban pelai kita ka jing kum ta udah pertajam hadu ba Jisu dio so kum ta ula yo imat na ka jing mat la ka jong kom jur nga kwa ban ong pi ko ki parlo prajor ko kita ki khon ki jong umblai pi parok ki sngo leng ba ka de ji kai na ka de ga khot nak ti ga jong umblai yai khot karpat kar te ki jong utra pila duai sisi arsi sitio artio pemyo ga jubab yai duai nang penjur ku jing duai jong pi pila duai daki panai pemyo ki to jubab yai duai
ya dua sya utrai ada pi i bamyo jebab dua dak sya jengit dua sya utrai namari i wat ya kasnong ka ba ublei ulapa ya ka ban penjot no ya ka bagata kalong kan dine be henry ha ba ka pha sya ublei ula pala ya ka na ga jing penjot ha ba ka duai ba ka sya jengit ka pen i ka jing sya jengit jongki ka ba kren sipang ka jing penret jongki ka man jong blai kum tala pala i me ki kum ju nga kwa ya pi baro pi wan sya ublei da ka jing duai penrit ya dei pendem ya le kai pat jong trai wat sngo la biang han re pendrit sya ublei padu blai uni yo ban thau thumai pat ya ka jing im jong pi hen re nga kwa pat ong i pi ka nga wei ada ublei u i ba ka ta ka jing pan jong pi kalong pi dan kam si sya ublei un juba ya pi hen ada ublei pat u i ba ka ta ka jing pan jong pi kalong man ya la mi pi ka jing jot la ne syak pas niu ublei unam juba sa je ta jin wa jong pi hen re un sneng un pen i pi ba pi like na ka ta ka ba pi kwa na ka ta ublei ukwa ya pi pin ya aklanti ke jomu shani eu yai duai kat bapidang la panwa de kamat jong utrai ada pi sngo tu shisha ba kata ka jinon kam pi kalong don kam shisha kalong ka ba khak mat ka jong blai kalong don kam kamat ka jing im jong peru yai duai pin yo pin yo mat ya ka kamba ka jong blai ba blai su jo ba pi ha ka no ko por pi klam kloi perkhat ha ka ta pin yo ka ti ka jong blai ba tang ka we kalong pim dei ban klet ya ka ban sngo mu yo blai pim dei ban klet ya ka ban ai buram yo blai ba blai ju ba ya ka jing dua jong pi to blin ko khu ya pi atra ji su blai ngawana kamat jong me na por ya ga ban duai na ga ban ta ki ne ke bio sngo ya ke ne ka tin ko jong me ablei to kerku ya ki ablei to sumar ki ablei to yadai ki pato ya rap ki ba kin dang wat ka kamat ko jong me kin duai ya me kin khot kerpat ya me kat ba ki dang la ya ka ban ai ka burom syame kat ba ki dang la ban ring peniam muslim try kinom klet ya ka ban wat ya ka kamat ko jong me hendekin syakri ya me kin pendan buram ya me kat pa kidang don hakane ka perthai kinam klet ya gaban ai buram ya me traji su to kerku to sumare ki pada blenga duai ro nga pol ada don manam don plejung ki trai ki ba duai ki ba shachingin ki ba ya le ki ba ya ksai yang tak jiron kam jung ki men juba bi ki pa men ai ki jiron kam jung ki agar teng ka jung chi sepanasret nga duai ngi pan ki ne baro amen pat amen to blen kerku ya pi baro